Ha ka por mynshuwa dei lang samla, kim ju kwah ban tip ki briew lane ban tip ka shnong ka thaw. Ki shu pyntip tang ha ïing ha sem bad hadien kata ki poi sha ka burom, ki poi sha kata ka thong ba kin ïa shong sah na. Hynrei ha kine ki sngi ki por ba mynta lada phi don samla, phi hap pyntip lut sha ka shnong ka thaw, phi hap pyntip lut ïa ki briew ba sah shano pyrthei ruh, phi hap buh lyngba ka WhatsApp, Instagram, Facebook, lada long hapoh Play Store imat kin buh. Lada long hapoh Amazon, Flipkart imat kin buh. Te buh kumto ki briew i bang da i bang pat ki la trap ei, ki la tuh ei. Te na kata ka daw sngewbha dei lang samla dei buhrieh khop ïoh shah tuh. Namar da la shah tuh pat phin sa duh, da la duh pat phin sa ïam, phin sa kang, phin sa susi. Te namar ka jingsarong ka lam sha ka jingkrong.